Haga Jingialehkai MLS ka bahapa ka Eastern Conference ka Atalanta kalala ban pelim ya ka Philadelphia da Arlanon. Ya gini ki Argol jong ka Atalanta la yo ban tep lengbau Almada haga menit ka bahnyau. Bat ulenon haga menit ka bahnyau peu kundai. Lengba ka jing job ka Atalanta kala kiusha ka kerdan ka banriu haga mi ken point. Haga Jingialehkai Gold Cup ka bahap haga Group A hapreng ka Jamaica Russia ya ka Saint Kitts and Nevis. Haba paisha ka Jingialehkai ka Jamaica kala job sok da San London. Bat lengba ka jing job ka Jamaica kala yo ban Rung sya ka quarter final. Haga weipat ka Jingialehkai jong ka group hapreng ka USA Russia ya ka Trinidad and Tobago. Haba paisha ka Jingialehkai ka USA kala yo ban tep lengkong haga minit ka bakhat sau lengbau Jesus Ferreira. Revolution man goes ahead for Christian Roldan. Roldan cuts it back, looking ahead again for Jones. Jones centers it, Ferreira finishes! Pada haga minit ka ba live peu pra Saisin u Ferreira la yob yang matep ya ka gol ka ba a. Through for Zendejas at the end line. Zendejas fires it backside. In front, saved by Phillips. Still loose Ferreira, and it's in! Ferreira has his brace. Bat shwa ban kut ka kela step kata haga minit ka ba sau peu san plus line. U Jesus Ferreira ubdei u player jong ka USA u balakha Colombia. Ule yob yang ban tep ya ka gol Hattrick haga ni ka Jingialehkai. Bat kadero ka Hattrick ka ba ar ka jong u nagi ar Tylli ki Jingialehkai haga ni ka tournament. Bat ia ka ni ka gol u Ferreira ule yo ban tep lengba ka penalty. Ferreira with two already has Hattrick in back-to-back game, and the US leads 3-0. Bat haga kela mit kata ka minit ka ban riu peu san ka USA ka la yo biang ban tep ya ka gol ka ba sau lengbau Kowel. Haga minit ka ba nyau peu kundai u Busio ule yo ban tep ya ka gol ka ba san naga banta ka USA. Bat shwa ban kut ka Jingialehkai kata ha ka minit ka ba kundai peu plus sau lengbau Brandon ka USA ka la yo ban tep ya ka gol ka ba riu haga ni ka Jingialehkai. Bat hadu bukut ka Jingialehkai ka USA ka la job suk dan riu la not. Bat lengba ka ni ka jing job ka USA ka la yo ban Rung sya ka quarter final naga group A haga baga don hak lidu jong ka mi ya ken point.